khublei Bah Constantine Dohtdong ba dei chairman jong kane ka jingïakynduh shuwa ban release kane ka film. Khublei ïa i Bah Dabordissiar, dei u samla ba la wan shisien hi jong nga. Bah Bukit, uwei na ki nonghikai ha Jaiñtia Border College, ba dei na ka shnong Mawkasai. U dei u paralok ba nga ithuh ithaw la slem ha. Ba ka long shock ïa nga ban ïohi kine arngut Bah Babu Constantine bad Bah Bukit ba ki don hangne, because namar ba kine kim shym ïathuh ïa nga mano ban don. Nangta i Kong Longri, nga dang shu ïathuh khnang, tai ong nga dei na Umsning. Kane ka pyni ïa ka mynsiem ka jingïatreilang jong phi na ka bynta ban pynmih ïa ka film kane ba ai ba ki khynnah samla kin pynleit jingmut ha kane ka pynmih ïa ka film namar ba ka dei kawei na ki kam ki jam jong ka jing ai kam ai jam. Nangta Bah Aibor, uwei na ki rangbah Seng Khasi, dei u secretary Seng Khasi jong Seng Khasi Nongneng, nga dang ha Mukhla. Bah Aibor, dei u Seng Khasi, secretary Seng Khasi Nongneng ne. Te nangta i Kong Sopmi, i samla Sopmi mo. Te i ba don lang ne na ka bynta kane. Na ka bynta kane ka nohphai sngi ka ban ïa don lang kane ka program. Ka long kaei kaba nga sngewtynnat ban ïa don lang bad phi, ban ïa share lane ban ïa shim bynta lem bad phi ïa kane ka sngi, ïa kane ka por ba kyrpang ka jong phi. Bad nga sngew ba sa shisien ngan phai biang ba ngam poi pyrkhat ba Bah Bukit u dei u script ba u nongthoh ïa kane ka story. Ba nangta u Dabordissiar u dei u director ïa kane ka episode jong kane ka, ïa kane ka film. Te nga sngew ban ai biang sa shisien ka congratulation bad ïa ki nongshim bynta, ki actor actress kane kaba don bynta kane ka film. Kaba ka kyrteng ka film ka long Ïano Phin Ryngaw. Ban ïashim bynta lang, ban ïashim bynta lang, ban ai mynsiem ïa kine ki khun samla ba kin nang kiew shakhmat. Kane ka long ka sien bynta lang. Kane ka sien, kane ka film ka long ka sien kaba nyngkong, nangta ka dang sien bok biang ïa phi. Ban, ma kane ka film ka long kaba kiew ba ïa ïoh ba phi ki khun samla ba phin biang phin biang ha ki kam ki jam ba phin nang kiew shakhmat ha ki sngi ki por baroh. Te tang kata ngan bun ktien, nga tharai ki paidbah ki la kwah ban peit noh ïa kane ka film Ïano Phin Ryngaw. Tang kine ki ktien ba khyndiat. Khublei shibun ïa phi baroh.